Ngai ku blei ye je pi wei pu wei ka kateng ka tiang tam Jesus Christ ulong nong pen yem jumi. Semoga yo blei wa ula pen la ai sa si sien pan bangin wan ra ai ka jingi kai di balengkot na ka tien ka jong blei bat la ka pisyam ba. Ini ka jingi kai long ka jing ka ku ye pi. Ya sam si kuei pat I share si kuei pat na ba kiru ki di mat ka jing ka ku. Ka tien ka jong blei ka bangadon ban ya pusan lang hagani ka por lengkot nak ketin ke jong play kalau ke ka ba pinle hadin ba pila pediang I Kris ke ba pinle hadin ba pila pediang I Kris kani kalau ke jingkeli ke badan kam hadu kata-kata nama don bun ba ki brio kidang perkhat batang bala le chakmat ban pediang I Jisu nang tatang bala fly ki pop bat bala nget ho Jisu akan nugo ka jingya seng la ni akan nugo ka jingya slok kidang mut kata kala piang iki hoy ka jingpen em kawan ba Kris Jisu om da ki jingle ke jongi bat ni tep bat ni ngai scam ro badala dala ka jong ka bon ni nom la pa yo ke jingpen em Henry la da fin page na ka Bible ka don ki senjam ki bo play u hikai shai kada lagalong lengba kijing hikai kijong Jisu kijing hikai kijong ki apostle bagum ta ter kidang don ki senjam iba haba ubrio hadien bolo priang Jisu ka ke bau de benle upol ya thu engi naga city jogu shikinong kolosai ka lenong ka bakar ka dukhat ka ba hendrio ka om ko ni namarkat kumba pila pediang ya Kris Jisu ba utrai kumta to ya jawu kani ka dei ka benta ka ba ngi don kam banle hadien bangila priang I Jesus Christ kumunong pedem berkumutrai jongi ka badan kam kalong bangin ya ha u Christ oi ka ni ka benta kalong ka smutana dan pule la da pi pule na do ka dekat ka ban rio hadu ka dekat ka ba khat khandai pin siam shibun ki jing batha ke jong pol ya ki brio ki bala priang I Jesus Christ Henry kapor kanom sya enga ban kren lut igini gitu khat Henry ngakwa ban sim tang i ketu ka khat ka ban rio ka ba yathu yengi ba hadien bangila pediang I Kris subau trai jongi ngidon kam ban ya jago kata ben galong ka badon kam hadu kata-kata namar don bun ba ki brio ha ka clip mat ki badang pediang I Jisu ki don kata ka jing Shirham kidon kata ka jing iit ban sakrio blay Henry ka jing bom tip jong ki bandang jam shu ye ki senjam ka penlong ye ki ba kata ka ding ka ba ka don na do no jong ki ka jing Shirham ka jing kala ka shu sa no tang sipor don na preng jong ki phai din no don na preng jong ki akhle prathai biang don na preng jong ki babun ki brio ki sedang ban sya rong no ha ki ki bakan ja prathai kadau kalong bakim te banle hadien balap priang Jisu ka ega baki de banle Henry ka ne ka tien jom blai ka yathu yengi ba hadien bagila priang Kris Jisu rekhat ka ban reu ka yathu yengi ka ong to ya ru ha u ha ong ya jau Kris ha ka tien pharang lai ka yathu yengi ka ong you must continue to follow him kamot ka de ka jimbut ba ka jing ya ka ban ya beteng ban bot yung Jisu Kris kamut hangne upol ukren susu pihak ban pensu tiet yala de pihak ban te yala de au Kris pihak ban da roy kerhai ro hagata ka jingya de bat Kris da ka jingai ngo nang tau pol ukren nak dekat bapra bab nginom bangin sumar bahaya la ka jong ka jingem knang ba ki jong ka ne ka perthai ki jing start jong ka perthai ki nom syukor no ka jingem jongi dan ki jing hikai jong ka ne ka perthai ki nom pen bakhlalan ti no yangi ban light na kita ki barbo ka jingem ka jong brio ka dong kam para ban bot yo Kris di ban bot yo Kris ni haban pet ha ka ka bo Kris ule agi gospel kumno yalap kumno duai kumno hikai kumno u iet ikiwei kumno u kloi ban map ikiwei kumno u kloi ru ban IT yala ka jong ka jingem nam ta ka mon ka jong blai bat niru haba hadien bangila pediang Kris iron kamban im kumbau Kris
Nagta kadao midon kam bandon ya kani ka jinglong kawei baru kres. Kandon ka jinglong union baru kres. Kalong kawei baru kres. Om syu kata ka jikem ka banang penyak hat no kres. Om kata ka jikem ka banyak halang ka jong kawan. Di kani kalong ka jing pusan ka bakan dia ka bangakwa banwan ra apdeng jopi. Ka ei ka ba phin le hadian ba pila pedang kres. Kalong tu ya hau kres. Ya lengkap kres. Penyas no ila dia kres. Wat nom jingai no kres san rei jan bat u ule ya ka tien ka jong play pe ya ka jing thok ba thok an bangai sa ka jing long ka jong kres duai ku bo kres u duai em ku bo kres u em yai ku bo kres u yai le ki ba u kres u le kata kan yaram sigare ya ka jing em ka jong pi to u ble un ka ku ngan duai na ka jong pi ka ka klip mat ko pa jingi ba pneng ni wan ban ai u em ni ka klip mat jong ni ka por ya kan jing pusan ka balen ko ka ble jong ka banglawan ra sigi priu ki jome ai bakin badiang ya kan ka tien ka jome ka bala kren bat ngin emro kan kum ka tien ka jome ki ko try ai bor pan set bor ya gitu ki barang don ka senjam ka bagila badiang ya me bat nang ni sakmat try kinom ur kinom hap kinom phaidien henry try kin yai beteng ki ka jing yai enti daka bakin yai bot ya making ko try namar yo I ha tien ka jom ki gospel me ong ye ki ba bot to bot ya na namar ka don ka jikar men ka ba khrao yu brio lada un yai bot ya me long la kar khui ka ten ba khui ba khrao ka jom me na ba yini barok apa ne ka rem Jesu